Kasngi ka ba sispa san penyo ha ka kateng upa kun sim ko yamen ko tra jisu pensle ingi da un sim ko jome kasiti wen kong sikinong Thessalonica kalen nong ka ban kong Paulus Silvanus ba Timotheus sha ka balang ki Thessalonica ki balong ki jong ublei ukpa bat utra jisu Christ ka jingai ai ba ka jing suk hapi nyai ngu borobor ya ublei na ka benta jum pi baro ba ngiken mau ya pi ha ki jing duai jingi namar ngiken mau klemput akhmat ublei ukpa jongi ya koru kom ba pipen pau ya la ka jingai bat pitrei da ka jing e bat ba pi ai ne da ka jing kerman ha utra jongi jisu Christ ni tipru ko para bala e da ublei kumno la jit epi ka jing alap jungi ya ka gospel kam simla wan hapi tang da ka tien sudah rai da ka bor la le ya ka da mun sim ba khoi bada ka jing kendu mun sim ba pura pitip hi ya ka rukam em jungi hap deng jung pi habangi la train na ka benta jung pi pilak la long kinong pertu buat jungi ba dia utrai hapa pedang ya ka tien wat hap deng bon ki jing tenju ki ba kraw da ka jing kemen ka bawan na mun sim ba khoi kumta pilak la long ka nuksai ki bangai baro ha Macedonia bat ha Akaya ka ktien jung trai kala bana nam keleng na pi tang ha Macedonia bat ha Akaya keleng ka than baro la pau nam ka jinget jung pi hadu bangim da don kam ong ban ong ai shu ki briu na ki tu ki dong kilaya lap kumno pilap diang yangi bat kumno pilap ha sha ublei na ki blei trao ban shakri ya ublei ba em bat ba shisha bat ban kmi lenti na beneng ya ukun jong uba la pen mi pat na ki bayap uji suken uba pelat yangi na ka jing bitar ka bansawan kalenong ka baar pitip ha ko para bangai ba ka jingwan jongi hapdeng jongpi kam sim la long le no ai hadin ka jingle ben ka bangila sha ha Filipi kumba pitip la pen slur da ublai bani alap ya ku kubor ba bha jong happy hapdeng bon ki jing ya le ka jing kan tu bangi ai kami na ka jing thok ne ka jing thmu bam khuai ni kanu kanu but sianti henrei haba ublei ula ibet ban pen khamti ya ku kubor ba bha ngi kren ki ban pen sngop hai ki brio henrei ya ublei ubayo iya ki jingmut bari baro kumba piatip ngim judon ktien pen khlo ne ki jing thap khwan la lot ya kata ublei ulong sakhi yangi lemne ngi wat burom na ki brio na pi ne na ki waipat wala ngila bandawa burom na ki kum ki apostol ukres pen ban hapdeng jong pi ngila long ki ba jai jai kumba ka kmi ka smart iye ya la ki khun hadu katang ida iye shisha ya pi bangi kwa ban ailem hapi tang ya kubor jong play henry wat yala ka jong ka jing em hadu kata pila kala long ki ba iye jongi pidai ban kan mau ko para bangai ya ki jing tre shitam ka jing sipa jongi kumno ngila tre sinya singi habangila ya lap ya ku kubor babha jong play hapi kanang ban kia ya pi da kanu ka karukom hi pilong saki kumba long ublei hi kumnu ka akor le jongi ya pi ki bangai kalong ka babet ka bahok bat ka ba klam tho dak sneo ai kumjo fitip kumnu ngila pintu ya wei pa wei na pi kumbale ukpa ya la ki khun kumnu ngila pun slur ba ngila karpat ya pi ban im ki ba bidor ya uta ubala khot ya pi sha ka buram jong ka hima nakani ka daw ngi aingu ya ublei klemput ba haba pilayo sngo wat pilayo na ngi ya ka tin jong ublei pilap diang ya ka kum ka tin ubriu henrei kumba kalong shisha ka tin ublei uba pentrei uba trei hakipi ki balangai go para bangai pilalong kum ki balang ublei ha Judea ki balong ha ukres Jisu pilasha ka ju ka jingpen saja nala ki parari kumba maki kilasha na kiju kibala penyap ya utra Jisu bat ya kinong yutuk lupa bat menta kilapen sasti sayangi kumta kilapen sngausi ya ublei bat kilalong kinong syun jong kibrio baro kida khang yangi ban yalap hiki gentle bat ban pelaj im yaki that si that kitai kenton yala ki pop henrei khaddu khatwai ke jing bitar sla jong ngi pat ko para bangai habang ilaya khlat na phi sipor hakamet hakado nuot ngila trang dik da ka jingkwa ban yo i phi kumtang ngila persyang banwan sapi nga Paulus ngala persyang khat sikhat henrei usoltan ula khanglat yanga ti manu ken lada dei ma phi ban long ka jingkermen
ni ka jingkemen ni ka pangsngiat bangikop sarong hakmat utra Jesu Christ onda wan mapi ka buram bat ka jingkemen jongi kaktin jong utrai ngi sngongu ya ublei mentaka singi ngi sedang ya kat ti sekinong Thessalonika ngapan map na pi iwe ha kini ki singi arsingi na ka kidau ke iba ngamla kiar nglamla ban penmi lane ban record ik video timenta ban ngin beteng biang ban nang ngin beteng klam kut lane klam sange haduk ka kitab jing penpau ha ka si ti ban kong si Thessalonika kumba julong ka rukom jong Paulus ha ba usdang ya kini ki ti pen mau ningkong ya ka authority jong u lane ka bor ka ikhtiar ba udon ba ka baar ka ba kongsan ka ba ujupin kan ma bor ki brio lane ki kristan ka jingkhot ka ba maki ki yo banta nakata daw ong ki inong Thessalonika lane ki kristan ha Thessalonika ma phi pilong ki jong ublei phimdei ki jong no ru phimdei tang ki jong ki apostle henrei phi ki pa ru ngai ha ka tu ka balang pilong ki jong ublei kani ki jingpin kan mau ingi iwe pe we ru ba mangi ka identity jong ngi dei ngi long ki jong ublei but buteng susu pada Shwaba on kdo ya kijing bakla lene shwaba on kdo ya kijing hikai lene shwaba on ai kanu kanu kijing sneng jing kentu karukom ba Paulus upin i lene u hikai ngi iwe pe we u ai shwa ka jing aro lene u ai kdo ya ka ai ka babha ba ki kristan ha Thessalonika kila le baru ong ai ngu boro ya blai nak benta jong pi ba ka jinget jong pi ka long ka ba scam playai ne bar kum ta ter kani ka long ka ai ka ba kongsan bah ka jing em jing iwe pe we do ambai dei bangin siyo iwe tanya ka jing bakla jung ki we hendai khamtam ban long ki ba shida la ne ki ba shida hak bang ya ro ki we da ka jing arsap andai ban ya ro sha ki we num ta ka jing bah ba maki ki lale ha ka ju kor kom ro ban khmi lenti la ne ban pe ba ki brio baro ki don be la ka jong ka jing bah ba maki ki lale ka kun hun ka don la ka jong ka jing bah ba maki ki lale shwa ba mangingin kdo ya ka jing bakla ni don kam ning kong ban pet ru ya ka ka ba maki kila le ka ka ba maki kila trei dei ban sulong ba tang kita kinong bishar ki ban sukdo ya ki wepat lada mangi ngi chanu chanuru war hayi ngasem ki khun nai ki nan ki para ne no inuru aba mangi ngi sukran be barabor ban kdo tang ya ka jing bakla maki ngila ton off lupa ki ba mot ngila penlip lupa ka do nu jingki ngila khang lupa ka do nu jingki ba kinum pediang je ka ba mangin saong handai lada mangi ba ngila ya ro genuinely la ko mot da ka mensim ko ba shida ya ka jing tre stom ne ka jing le jingki ka jing bha jingki kempep kin sapdiang ya kata ka jing bakla ba mangi ngi pen i Marka ba ar ka balong ka ba kongsan ka dei ban penia pher ya ubrio ne ka brio na ki jing bakla jong u. Ka jing bakla kam dei ban long ka identity jong ubrio ne ka brio ne ki khun ne jong no ru henrei ban ong pidei ba bha henrei ka ni ka ba pile ka dei ka ba sniu. Pidei ku khun jong ublei ho henrei ka ni ka ba pile kam dei ka ba wan na ublei. Kata ngidon kam ban get ban ai ka ni ka message shaki wei patru ha ku kom ka ba shai bha ba mangingim persha la ngim dei tang kita ki ban supen rembai henrei ngi kwa ki wei bakin ki jing em ka ba bha ka ba shisha ka jing lap jingi ka tin cu ublei Paulus ong kam musim lawan tang dak tin sudah henrei dak bor dak jing penduduk mensim dak bor jong mensim ba khoi kani ka long ka bokong san hana ka benta jingi wei pe wei ru ha ka jing lap lan ha ka jing kren ba mangingi kren bandap dak bor jong mensim ba khoi na ka benta ka ni don kam ka jing pensle bar ka jing pensle kawan ha ka no kom lada mangingi shong ban duai shisha ban dem hakmat jong ublei ka jing pensle kan wan ka jing pensle kawan ublei ula jit ingi iwei pe wei ublei ula jit kerpang ingi iwei pe wei ki kristan baro ki bala yo baptisma ki kristan baro ki bala yo baptisma amdi tang kiling do na ki pastor na kino ki wei pat andai ki kristan baro ki bala yo ya ka baptisma ki don ka deity bar ka kamram ban ya lap ya ka tien jong ublei ban long ki prophet ban long ki lingdo ban long ki sim ban long ki prophet kam dei ban ong ban batai la shai ka singin sa slap haprian em kata ka dei ka kam ka bam kong san e ro em hendai ban long ki prophet kamut ban ya lap ya ka tien jong ublei ban kren ya ka sur ka jong ublei kani ka dei ka dei ti jong kristan ne ka kristan kala ban long kum ki lingdo ki alap ha ba ki hakmat jong ki pat ba jon ki reu pat ba ro ki balik ban ya lap hakmat jong ki wei pat bar lada mangi pada ngimdei kita kidong yalap ki bakran khmat jung ki wepat ka jing yalap jungi ka bakham kongsan ka dei ka jing em jungi hayi yang hasam ka jing em jungi bat ki baya trelang ki baya sa lang ki balik skul lang balik kelas lang bat baro khoi kita ka jing em jungi ba malaka singi kata ka dei bandai ka jing yalap ka ban pun kenduk mensiem ya ki wepat
Kibriu ki ban kelingi, ki ben yo i ka batmai hakarukom jungi. Lada kim yo i kum kata ka bamat kinomla ban wan ban pedang ya tien do ba mangingin sakran haki. Ngin salong ban ka jing penwet na ka banta jungi. Buon sien le si lada pilalong kum tane ngasngau ya lajor buon khap ngalong ka kata rukom pan map na oblei ban ngi phasha oblei bon isnei ban ngin sedang pada ban sedang thmai. Ngin sedang pada ban yele thmai ya ka jing yele ringkat bat utra Jisu. Ringkat bat u ngila ban job. But kani ke Paulus uong hakad ke open kut ya kadukhat ke ya kalenong baningkong nak baong ba nila benas pang kajinget jeng pina mat pilapai no na kiblai tau ban mani oblei ba emat ba shisha ban kermen hau try jeng Jesus Christ ya ba oblei lapin mipat uni on sawan na beneng ban ai ka jeng kermen na ka benta jeng ban penpurai ka jeng kermen jeng iwei peiwei ko men ko para ba e kiblai tau na ka benta kitu ki bampat ngai hau Jesus le si ban phai shisha na kita kiblai ki ba hikai pateng mano sya ublei ba ublei ba shisha ublei bala ye yengi iwei pe wei kata kare ke baningkong na ke benta jingi ki bala ngai lupa hau Jisu pada hatu ngidang don blei thau na sibun ba ngidon ki blei thau jingi kala ban long ka attachment jong bat nur blei thau jingi kala ban long ka jing snutnat jingi ka ba kata ka jing snutnat ka kham long kham kende yengi ban ya ka tien jong ublei lani blei thau jingi kala ban long ru kaspa ka phau ni ka kam ka jam bat kumta ter ngila ban don sibun ba ki blei thau jingi kala ban long ka mobile bat kumta ter kanu ka basim no ya ka jaka jong ublei ha ka do no jingi kata ka de ko blei thau ni haban i no ya kata ni haban i no ya kata kanu nama blei ka hukum ba krau tam i yo blei do ko do no jing pi baro da jing mut da ka bor jing pi baro lada manu sim no ya ka ni ka jaka la ban long ka lok ulok ki khun ki mei ipa baro khoi kita baro khoi ru la ne kai ru ka kam ne kanu la da ki sim no ya ka jaka jong ublei ka mut ka ba mangi ngi ladon ki blei thau ni don kam ban ya kita baro khoi amde ban no ya ka lok ne ya ki khun ne ya ki hinan ki para henre ha ka do no jungi ban hingkong udai ban long baro bor utra jungi Jesus Christ unong pen jungi kani bandai ka de bandai ka jinget jungi kani bandai ka jinget jungi karukom jungi kiwi baro khat kiwan halor kata kiwi baro khat kiwan halor kata lalong na the core of the relationship is our relationship with Jesus. Everything else revolves around it kapedeng kadai manga ba Jisu hakal nong ba ar pada hakal nong ba ar ngipet ka jingyala ubat upalus ni kong sedang wa ka jingyalap jingi happy kawan hadin ka jing ka bakrau naman boleh de pipuli kam ki apostol no khan riu ule yalap Filipi ba piken mau khatu ka miet la step iki hapo bendi steng miet ki sedang banyalo yaro ya oblei ki kintri ki slot hina ka ki ti jungki ka jingkhang jong apa tok ka sedang ban plihi ba uniu nong apa tok amut penyap no yala jong ka ik ba Paulus ong wat penyap ngidan ba khoi hang ni ba ka jingkli su ka long ku ka ing ade ban le banup yo ya ka jing Paulus uang mak tungai hau try Jisu mak pi bat pinsalat mak pi bat kayeng kasem jong pi ni barong ikan mau kata mau ngai hau try Jisu pinsalat mak pi bat kayeng kasem jong pi hakal dadap kata Paulus ulit Thessalonika ba sedang banyalam ha Thessalonika ru kidon ki bangai bat ki bun ki beri ki ba persya ka jingai ki sedang ban pensistam Paulus bat ki Kristan ha kata garukom kata ka jing ong jong Paulus ong ba ha pangiwan sa pi bedeng iwan ka jingmut ka basngur ngem don ka jing khlo ka jing sarong hoi ngila ban kop ngidon ka hok ban kop bang idawaru ban kop ban ong bang ngidi ki jong ukris ngidi ki apostol jong ukris naman ngidon si sai kata kadan tamba ong hakmat jong pi pada ngim kwa ban kop ngim kwa ban penon kam ya kata ban yat kum kita ki bagi apostol ki bakham krau kadan Andrei hapdeng jong pi kurkom jungi kalalong kumba ka mi ka sumar ye laki khun ngirung la sumar ye pi we nang tada kumba ukpa usneng laki khun ngirung la sneng la kentu ye pi kabomot kumba ka mi ka ye ka kudup kaya rap an penhe pensan ngi ha ka jing ye ki Paulus ru lale ka ju ya ki Krisana Thessalonika ba ka ju kurkom amne tamba kudup long blind bet lane long matla ek re kum ukpa pada da ka bor ka iktiar la sneng la kentu ba ka jinget jugi kala kan long ka ba kraw bat ha bakhat do Paulus ong Philip hai kani ka akor le jungi kani ka akor jungi hakma hapdeng jung pi konmen ko para ba hatu mangi iwe pewe do ngila ne ban ong mangi ki badan hakabor le si ki bador hakabor ban yalap ikiwe ni ban hikai kai kwe nginut ne ban ong kini ki kintin ko ong Paulus Philip ha ko para bangai ya ka rukom junga hapdeng jung pi Philip hai ka ro akor le junga hapdeng jung pi phila ban but ikinuksa junga phila ban but na barong abut yo Jisu hatu nginut ne ban ong ya kata
ladang ila nut ai ngu yo blei ai kan wan ka jing soret handai ladang ki bun sin le si ngimpat nut ban ong namar balai gedang don ka discrepancy kum ong tin fareng ha ka jing im bat ha ka jing alap jingi ka pamut kadai ban pen kendit ban riu yangi bangidang ha ban trace tom ha ka jing im la jong ru bat ong philap diang e ka tien jingi thik ba kalong sisha ka tien chu blei ka pamut da ka jing e ka ba krau philap diang e ka tien ka bawan nangi wal ada ngilong ki bri baduna philap diang kumba kadai sisha ka bawan na oblei kadai ka tin chu oblei ba philap diang ba phiyo ya ka jing imbam jukut dukhat wakhat sa ro ar pau pada Paulus ukun tu bang ilong de ban long ki jing ba ya ine ha ka jing ha wat apa ding ki jing le ki jing sha stom bar ka jing au jong Paulus ki pe ki jing sha stom jong phi kam dai ka e ba phla wat ha Judea ro ki Kristan ki sha stom ka bomot wat ha Jerusalem Judea haba khatan rai ro ki ju ki dan ki ba persya ki Kristan ya ki ju ba kala long Kristan ya phiro ka ja ka ju hi kidan kini ki nong Thessalonica dan ki Greek ki bampat long Kristan ki bampat itu Jisu ki persang ban pistom be nyepi kam dai ke pelah ndai tu yai ne apa dang kini ki jingale kata ka jingwer jong Paulus ki Kristan baro bar kwa dik dik ban yo i biang la ne ban kenduk biang ki upun kut ya kani ka nong ka ba ada ka ba ong ba ma phi dai ka jingkermen jingi ma phi dai ka jingkemen jingi ma phi dai ki kanong kata ka jing sarong jungi bangila ban kop ahma jong tra Jisu haka akher ka singi namar bale de Paulus bale yalap yaki Kristan Thessalonica ba ukwa ba maki kinyai ne lada maki kiai ne unsal dap da ka jing kemen bakrau ban yang ahma jong tra jungi Jisu Christ haka akher ka singi ene ro ya Jisu Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun jungi Jisu Christ un men jungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na menta kaching wan ka hima jungi to ai ba kaching ai jungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro ah ka community batikna ya ka beneng batamai ba ka partai batamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi cha satla ka partai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian gerap jingi Kristan tuduai na rumta jingi